Menda kasi balang kat kandai trek unai wing kinong ngelam ka nyotap Youth Council Bus Castles ilalit banyak kandu uba Garrett LSN Dykes IS Deputy Commissioner ka West Khasi Hills halor ka jingpen sleman penmi yang result jong ka exam thungkam da ka District Selection Committee jong ka West Khasi Hills uba lom lang karsim ni President ka seng habakran na kilar patay kubor ulong bahaga tay ka jinglet ya kandu Deputy Commissioner ulong baka jing slam jang result ka day namar ka jing thot jang ki kor ki bor ki be day bat ka jing pen bet ya ki benta badan kam jang ka exam wat la ka taru ulong baya ka result jang ka DSC ansa pen mi no baro haswa ka absan tereg ubanai no pra panwan Nagalang jongi ke HYC West Hill District hagani ka janmit bamtang ila yo banyak kendu yo Deputy Commissioner ke West Hill District namar hagani kisngi ki balada pe jongi kendu ke jongi afnyo turik Oktober jong senam arjasan nagalang jongi ila ya arja khatsa arja afsan ila kendu yo DC kabang nagalang jongi hag tuga afnyo turik Oktober arja afsan nagalang jongi lo ong lo kular ni ba un pendep shwa ya barok jing kam tam ban penmi shwai ka risol hagani ka exam ko adep haswa ban thok biang ya kini ki exam hagani ka si sejan ka banwan ka hagani si sejan ban afu ar bar af khandai te jong ni ka jong nu nai November rai hadin pat mangile ya kendu nak liang jongi bangi kani ka si sejan ka hadjan hang ni rai hadu menta ka udisi chamba pat penmi ya ka risol ka ka DSC di nak liang jongi lawan ya kendu menta ka janmit ban nak liang jong DC lo ya thu yang i ba kajing selam ban penmi ya risol DSC kadai habuji de kajing katu kani habri kat technical problem nagliang jong ka office how de ki company ki baki ai nagliang jong ki habri ka ban conduct ya kini ki exam ki fair de nagliang jong ngi la ya kren berdisi ulo ya kren sai khma jong uang ban nagliang jong uru ukwa la ka jong nu jing kwa kan tup ya kini ki exam ko ban sa le ha kini ka si sejan ban wan kini ki ar ban haga ar phandai tarik jong November absan tinagalian jungu long ba ukwa yakni lang num non ban pendep no shwaka Christmas tinagalian jungi ngi ap khami lenti saya kata kade ke jing ap khami lenti jungi ka bakadu nagalian jungi ka seng badlada kata ka long shwaka Christmas nagalian jungi kum ka seng ngin salum ya barok ki samlawat kam bangin ya keren kum nu ngin le halor kini ke DSC lada kabur long kata jing keren haswa ka absan trik dan haswa ka Christmas jong tasnam arja absan banagalian jong DC ruong ula keren sai banagalian jong uru uang baon penkut no haka life trik di sembar arja absan ya barok ki contract basis ki official hagi department ki bafer kumta nagalian jong uang ba nagalian jong uru ukwa ban pendep no shwa ka Christmas shwa kenang bahaga senem ke banwan kinwan kinong trik mai nomor lada nagalian ka office kam tungshu ya kini ki kam penkut no ya ki contract basis kumju ri official tinagalian jong ngi le kendu berdisi halo ki kam ki babun nagalian jong ulu ong ba yakni ki exam umde ban pelaj sen pelaj re en pelaj so yakni baladep bat hadin kata an so pelaj se yakni bamenta ban le ikwe pat ki benta habde katum ka OM habde jong ka DSC dinagalian jongi kum ka sangin akmi lenti kata baladak kata kam ulang ngin salum ya bro sama wat kam hadin ka Christmas la kam ulang kene ke jing ya kendu jongi berdisi kita ke jing kendu nagalian ngi habde ka DSC samlawat kam ngir paru ki samlawat kam gimdei ban tangia ban sia thu yang tangi jing joki re how di sembala da kani ka burlong ngir pat bangin ya kendu lang nang ban nagalian jong kiru gin yo kendu umpumar kmat ngi gin yo ban ya tai ya ke kenang bangin le gin ya tre lang namta bahwa bahatam of DSC kum bangi ju kren hin liang ke HYC West Hill District ngi kwa hi baga DSC kan long ka khuj basuba ngi kwa baga DSC kan long ka ba mno siliang ngi samlawat kam tinges kam kata ngin yai budin nang ba ilong ki eke borok kin long ka khuj basuba ban ai musim ngi samlawat kam ya West Hill District ke jung tak de gi jing